This is Storyteller London. Ukun pongka li yau nunu briu la nunu khna la nunu khulung palada bom tip yok pa la ni bom tip ye kakmi yau ta ki ong kun pongka tisgap ngan yetu epi ka khana ka basutnat bat ka basus ei ba chpang uni ukun pongka ha ka we ka por la don we iem ba krau ba usiem ba krau ba bar ka ying siem ying paki dulan jung u ka ba he ba ha ka ta ka ying la danda ki shakri shakor kan thei bachrang ki sipai ki swar ki nong up santari ya ka ying sim jong u ki bala ker pelun bersaudong ti ka dan goi ka shakri kan thei ka ba usim ulai yap mat kum ubriu la da ya ka ni ka juk la ni ka juk pam swaro ubriu judan bacanai ti ula poya janno bar kata ka shakri ti ha ko por kata ka shakri jong u kala armet di hagoi ga step ka prangap ha usim dan dep sai khamat umi ban shong ha ka kam jaka shongkai haplau ka shakri kawan hak hau ka ong ko pa im kana ngala armet napi tamri thu ye kata usim la dum ka bukesta ula dum ngan ka perthai ka mariang namable udon la kalok bat udon ru laki kun armot ki kun cendran henry karai ka bakhandu jong u kalong bangan beno ya kini shakri rengkat kacing maham ko pambet bania thu hanu honuru ba pha armet nga bat wat hadien pa phala khayu kun ru pamdei bania thu ba uni ri kun jonga batang shub baklai kata ngan penyap sundani ba kani ke shakri kala ting yusi bat kala ula be no yaka sha jangai ba kala be ula be yaka sha jangai ba babli kani ke shakri kayam rangkat ki umat ketang ki umat ki betul jalenga wong khublei sim kana ka pet no bak na kata ka shnong ban lek no sha jangai ba namaru sim sha shu bat sai ka hang ta chan ki por ki sngi ki nang yan news im uladon armut ki kun bat ka mahdai bat ka julong berbor ki sim menswa ki yubu ka kuper sentiu lani ka kuper tersu ka baheba ha kata ka kuper tersu la jubu ya ki nong up kuper henry barbor kita ki jingtung la ki terso chung u ki chu shabam no kat la be you way ban khot you way be way ban khot way kan chia kum ta bakim lap manu papam ya ki terso dei ha kata kapo kani ke shakri ka khayu kun bala armet no siem hamala khalawan kli ki brio way lok jang pa kam ye thu ko ngam don lok manu pa jung ini khulung ko ngam dan to nang ya kisni panang ya ki por uni khun jong ka shakri ulas dang ban he ban sat ulas dang ban long khna ya ka jing long khna deus im ujupan penayar la don manu bala ban up ya ka kper jonga ka kper terso jonga ngan khot yuta ki babon ki briu ka lek persang up ya kata kper henry kim tip manu babam ya kita tersu manu babam ya kita kijur kim labi henry damiet kim donju tegum tau sim mudalwan pek jaka per tersu labam ula beno dei ha kata kapor boni kun jung sim ulas tang ban he samlaret uong ya ka kemi komei lek pen kren se yang ayu sim bangan lek up mangai kata per tersu ko kun ngam nut ban lek hakmat usim bat ngatip ba unam air ya me kena baduk kasut tim dan kajan henry man kasni ni kun ong emei nga kwa te beli api kata keperteso ke pamdan balak pan apa menuru ti hakoi kasni kani ka kemi kali kren hau montri musim baong ba udon we kuna uba kwa pan up ya ka keperteso bat
ukwa man persang ban ap ya kita ki merat ki bon bam ta ki chur to nda kum ta ko ong to persang wan ya lam yu ti kum ta to khna ulale par ulai ap ya kita ka per terso uta u menteri jong usiem wai tang ko ge jeri kan ge jeri men siat ya kisim la ne ki merat ki pawan pan bam ya kita ki terso kum to shisngi ul ap ar sngi ul ap dan ri hakas sngi ka balai kat bunong ya dan ti bele chaka ka perterso ulap ya koi ka snare ka baplaba ka snare ka bapla ka bompat jiu I meno hangno ru ya kata ka snare ki kena ki le ya pek ki rangba ki le ya boy wat usim an pek ka snare I buku muni henry don wait the man ong kani ka snare jong ka paruk siar to hangta ki la shunga jangta pat ya kata ka snare uni ukna uklem ay no ino henry ubat ala de ta ka snare ka bapla wat lagi brio ki bun ki lapan ban tiet ya kata ka snare bapla henry mai namar kata ka snare kan de ka ksiar to dia nau la ap ya kata ka ber ha ko ka step u yo sno yo ka jing sawa ka beneng kumbatir pertan hangta la one week kulai beneng ukulai baher bami nal o ukulai yom mariwan udam krup ni kper ubam uni khuna lapar wot lopo hajan pan abra kejiri balai pamam ya ka per tersu jung kendrat cuma ngan siat ya pamta hak ta kapor kani ka kulai ko map kendrat ina ngan nom bam shu ngan nom plat ngan siat ya pamta kular ina ka ba phin le ina hang ta ko ka phut yêu nyu trong ka ong shem uni nyu trong jama parla da haganu gonu ka por pishem jing e bu ba nyu trong piron kam yanga pin shu kho yaw nyu trong jama ha ka kerteng jong ka kulai beneng bayong ngak kulai ban man yarap bi pi ni por ha ka ta por u shem yu ta ber plai na kele na kata ka ngu ka dem biu nu khna ber kale na to ha ka sngi lakut ha ko ke sngi lakum la shai Maria Shong ulu khna ula abha ula tip pala ula tip bakan wan kum kita kichat manat ula Shong pa ula abha da keciri kan wan sungo ke jing sawa na peneng ben iul o pat kalele ke syirkai ba Maria wot yu iul la wan da kulai besau kulai beneng kulai besyuer Maria lupa ya kan ku perterso ubam wot hak ta por uli khna yang jai ngan siat lada beri phone bam ya terso jung kendrat cuma mendangan siap peniap di pane ong map yang pelat ya kan sim junga pelat ya kan sim junga ong ngam pelat kai bafan kular ngam ta kai pelai ngam pelat ya pa ngam dan ban IP henry ka put in drong ong lada hakanu gunu por papidon kami nga nam khot ya ka kerteng jong ka kulai beneng basau ha ka kerteng jong nusnyu ngan wan ban yarap ya pi ha ka no klimat dia kata ko por tu ong kile no wat juan shu ang ne to la lai ti wala aparo chisngi don wan shu la shai biang ya ka ni ku klem ya tu hanu ru wat ya ka kami ya tu sapang ke jing wan jong ti kulai beneng ha ka sngi ka balai chisngi Mario poi la shong berlebat haki mau laiteli ki mau hakati berlebat pakai jerir penap tamar wan nasiat unjo snow biang juga jing swa ka krau ba ber compare na ka sawa ber kita ka poi ke riong ka ba he ba palu I beri ke kulai le bagadi kas iem jong kita kulai Mario poi ka hiar ka tak bertersu ka bam ya kita tersu wud ha ka tak por uni kun pongka lan khna u yang jaj ubat hajan nak kli panap ngan penyap balai phabam yaki tersu chung kan ra chunga u balong si ngan penyap ya phamanta har ta kapur kani kulai ko ong map kan ra dinga namar ngam tip namar baru si katakat bangawan hang ni umdan menu babe ini henry map ong ngam map ka ba fan kularinga
bat ka ban ai ngadi kun beduk ngadi kun klem kemi klem pa ka ban yarap da pemirap ngan penyap ifam ta hak ta kupur kata ka kulai di ka put yu trong bat ko hap baret ngam tan henry simuni yu trong bali jonga henry hakano kono kupur pidon ka jinge pidon kamina pin khot ya kerten jonga ha ka kulai beneng bali subhai rap inga tanggup ta tang daki kendiat po ngakloi ban wan shao lan di pan yarap fi